Ha ki snem kiba la leit noh, u Saman u la long u syiem jong kawei ka hima Arab kaba rit. U la leit sha kawei ka khlaw kaba don hajan ryngkat bad ka syiem badora jong u, na ka bynta ban peit ïa ki jaka puta jong ka hima. Hadien ba la dep bam, ka syiem ka la weng noh ïa ki jingdeng jong ka baroh ban shongthait ha kawei ka rynsan ding. Haba ka syiem ka la buh ïa ki mawkordor hajan jong ka, kawei ka sim ka la her stet bad ka la rong noh ïa u mawkordor uba don u maw rubi. Haba ka la ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka sim kaba her, ka la pyrta ban pan jingïarap, "Ala u mawkordor jong nga." U syiem u la ong, "Wat khuslai, ngan sa ïoh biang thikna ïa kaba ïeit." U la mareh stet sha ka liang jong ka sim kaba her, kaba la rong noh ïa u mawkordor, bad u syiem u la mareh stet bha katba u lah. Hynrei ka long kaba eh shibun ïa u ban beh ïa kata ka sim da ka kjat napoh ka ryngkew. Hapoh khyndiat minit kata ka sim ka la jngai bad khatduh ka la jah noh na ka jingpeit ki khmat. U la ong, "Nga lah ban leh aïu mynta?" U la leit shapoh khlaw kaba jylliew bha bad khatduh u la jah lynti bad u la sangeh hangta shipor. Hangta u la kynmaw ïa ka syiem badora, u la pyrkhat, "Ala, ka syiem jong nga ka don marwei ha ka ktem, nga leit phai noh stet ban ïakynduh ïa ka." U la pyrshang ban wan phai biang lyngba ki shyiap bad ki khlaw ba jyrngam, ha kaba kut u la poi ha ka jaka ba u ïehnoh ïa ka syiem badora. Hynrei u la kyndit ba um shym la shem shuh ïa ka. Kumta u la pyrta, "Ko badora ba ïeit jong nga, shano phi don ba ïeit?" Hynrei ka la long lehnohei ba um shym la don ba jubab hangta. Ka syiem badora ka la ap katto katne por hangta. Ka la shah pynting ha ki mrad khlaw, kumta ka la ïaid kai shane shatai bad khatduh ka la poi ha kawei ka hima kaba don sha shiliang jong ka khlaw. Ïa kata ka hima la synshar da u syiem Aram. Ka la ïathuh ïa kaei kaba jia ha khlaw. U syiem Aram u la sngewsynei ïa ka bad u la shah ïa ka ban sah ha ka ïing syiem jong u, haduh ba u tnga jong ka u Saman un shem bad lap ïa ka. Hynrei u Saman u la ïaid kai shane shatai bad u la poi ha kawei ka kper kaba itynnad. U la thait bha bad um lah ban ïaid shuh, kumta u la kwah ban shongthait noh ha ka kper shipor. U la shong hapoh ka jingdum jong uwei u ding uba heh. Ha trai katto katne ki sim ki lehkai para ma ki. U la ïohi bha ïa kaei kaba ki pyrshang ban knieh na kata kawei pat ka sim. Ha ka jinglyngngoh jong u, kawei ka sim ka la pynhap ei ei na ka shyntur jong ka. U Saman u la mareh stet bad u la shim ïa kata ka tiar kaba rben shuwa ba ki sim kin pyrshang ban rong biang ïa ka. Haba u ïohi ïa kata ka tiar u la pyrta da ka jingkmen, "Hangne ka rubi jong ka tnga jong nga, nga long uba don bok shibun." Bad u la buh ïa ka ha ka pla jong u. Hynrei u la sngew sahnud namar ba u la sngewsih ïa ka badora jong u bad um lap ïa ka hangno hangno ruh ha khlaw. Hadien katto katne sngi u syiem Saman u la poi ha ka hima u syiem Aram. Hangta u la tip ba kawei ka syiem kaba thymmai ka la poi ha ka ïing syiem jong ki katto katne sngi mynshuwa. U la duwai ha U Blei, "A Blei, nga kwah ban ïashem biang ïa ka syiem badora." Kumta u la pynkylla dur ïa lade kum u nongkhaïi bad u la rah ïa ka khiew umsohjew sha ka. Tang shu poi ha ka ïing jong u syiem Aram, hangta u la pynhap ïa u mawrubi ha ka khiew umsohjew bad u la kyrpad ïa uwei u nongap ban ai ïa kata ka umsohjew tang ha ka syiem kaba thymmai. U nongap u la ai ka klat ha ka syiem kaba thymmai. Ka syiem ka la kyrpad ïa la u shakri ban theh ïa ka umsohjew ha ka klat. Ha ka jinglyngngoh jong ka, ka la lap ïa u mawrubi ha ka klat kaba la tuh da ka sim ha khlaw. Katba ka dang lap ïa u mawkordor, ka la pyrta da ka jingkmen, "O, u rubi jong nga." Ka kylli ïa lade kumno u nongkhaïi u la ïoh ïa u rubi jong ka. Kham hadien ka syiem ka la hukum ïa la u shakri ban wanrah ïa uta u nongkhaïi sha ka. Mar kumta hi u la ïalam ïa uta u nongkhaïi ha khmat ka syiem badora. Haba ka la ïohi ïa ka jingïaid bad ka khmat jong u nongkhaïi, ka la ithuh ïa la u syiem bad ka la ong, "Ko syiem, hato phi la pynkylla dur ïa lade?" U syiem Saman u la pyrta da ka jingkmen, "Ko syiem, ka badora jong nga." Kham hadien baroh arngut ki la ïakynduh ïa u syiem Aram bad ki la ïathuh ïa ki jingjia kiba la leit noh ha u. U syiem Aram u la phah ïa ki da ki jingkhublei sha ka hima jong ki. Ka jingpyrshang ba shisha jong u Saman ka long kaba seisoh. Ka syiem ka la ïoh ïa u mawkordor jong ka bad u Saman u la shem pat ïa ka syiem badora jong u.